Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission, kaba dei ka program jong ka sorkar jylla ban ïakhun pyrshah ïa ka jingdih bad jingkhaïi u drok ha ka jylla, ha ka 13 tarik u Lber 2025 ka la pynlong ïa ka jingïalang hapdeng ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher, ki nongseng ïa ki jaka ai sumar ne ka Rehabilitation Centre, bad ki nongïasyllok ne ki counsellor ban ïathir ïatai halor ka jingma jong u drok ha ki shnong ki thaw. Ïa katei ka jingïalang la pynlong ha ka conference room jong ka ophis treikam jong ka Social Welfare kaba don ha Lashumer, Shillong. Ha ryngkat ka jingïadon lang u Mission Director ka DREAM, u Bah Francis Kharshiing bad u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem. Ha katei ka jingïalang ka la don ruh ka jingpynsngewthuh, ka jingai jingmut bad ka jingpynsngew ïa ki jingeh ha ki dong ki shnong, ba kum ki nongïalam shnong ki mad ha ka ban teh lakam ïa u drok. Na ka liang u Bah Vivek u la ong ba u khynnah hashwa ba un ngop ha u jingdih ïa u drok, bunsien u ju ngop shuwa da kaba dih duma bad u kynja bad nangta sa kiew sha ka jingmad ïa u drok. U la ong ba kum ki shnong ki thaw ki donkam ban ïatreilang bad ki bor pulit ban teh lakam ïa u drok, da kaba bynrap ruh ba ki don ki katto katne ki shnong kiba ym kwah ban mih shakhmat hadien ka jingïoh kynrup jong ki ïa u drok, namar ba kim kwah satia ban leit mih sha ki bor pulit ne wat sha ki ïing kashari namar ka jingshah pynbun kam, hynrei kane ka jingleh pat kam lah satia ban rat dyngkhong ïa u drok. Ha katei ka jingïalang ka la mih ruh ka jingkylli na uwei u riew rangbah jong kawei ka shnong, uba kylli ba balei um lah ban leh ei ei ïa ki briew kiba dei ki nongkhaïi drok kiba heh hapoh ka jylla, bad na ka liang u Bah Vivek u la jubab da kaba ong ïa kitei ki nongkhaïi drok la pynngat ha ka NDPS Act bad da ka jingïatreilang jong ka kynhun Anti Narcotics Task Force ka la don ka jingshimkhia kaba jur bha ha kaban rat dyngkhong ïa u drok napoh ka jylla. Te nga shim khmat ïa ki longkmie ki trei shitom to, ba hawei sngi ki ïa kem ïa uwei u Nepali, nga khlem kyrteng. Ïa kem te mo Blei. Bad ma ki don ki longkmie kata, ong nga ngam tieng, ngan pyndih beit, ngan pynjot beit ka Khasi. Te nga ong phin don sengdang ta ko ki ong don. Shnong ba hap leit ta shnong, leit ta shnong hap leit. Ïa lem. Ba kum ito briew hi. Tip ni hap leit kumno. Ba ong hi, i Khasi hi ngan pynjot. Kita kan bagi suk ki longkmie. Ata i ba suk ki longkmie ki pun ba ngai ni suk. Ba ki ong leit ta ni suk dong. Ba uto briew uto dong dong suk. Ni lo poli. Weling ni ki main suk. Khlem ba ngi shi khot teng ka DREAM, teng ka MURI, tip seng seng Joseph, tip seng dia nambor. Te lei, tama tip lei, ba tip ki dei ki nongdie. Te, teng la wan ba shnong lawei, ngam te la wan lei, tip ba biang, wan lur kum pai shi. Bad kaba ngi sne, dei ki longkmie, kum nang teng, ki shang ni, haduh ar die, lai die shnong ni mesti. But most of them ki dei ki paralok ki la ngi shuwa. La ka donkam ki jingeh ki nongshim shi rap. Ba ki shi kat kam ki nong, namar ha jail shi leh, hapar ba don ka grace ko jail la, du lok ka ma shuwa. Shong ka ha jail ïa shi lok ïa kren shi lok. Ngam ïa te sa, ba kin long kin tieng ki. Ngam tip ïa ka daw kin tieng. Te haba nga shim, haba nga ki kwai, haba nga ïa counseling kren kren shuwa. Bad haba nga shim tik ïa ki, ngam shim ïoh. Haba ki ïa tui. Haba nga shim tik, haba nga kylli ba u ai ka sap nga kren. Ba ka duk ïa tui. Ba lada ki ïoh lei lei shim tap ki ïoh lei. Ba ki ïoh lei ki mei, te ki ïoh lei. Te ki kylli jong nga ha ka por. Balei ym lah ban leh ïa ki briew, ki tip lei ki mei shuwa. Ma ka tip ma kaba nga wad ki tip shuwa ka grace. Lu lok ka ma ki mei shuwa shuwa. Te balei ym lah ban leh ïa ki briew. Nga kren ïa ki rangbah shnong shuwa. Ka khlaiñ ba jalebi te ma ba jalebi. Ma khai. Te ki jingkylli tang ïa ka por haba tip balei. Balei ym lah ban tip. Ma la. Mynta ta ki jingkylli ki trai shnong ni, ki jingkylli. Ki tang ïa. Kito ki supplier ki la heh, ki la kham heh ni. Mynta ki umar mynta ki. Te ki la start mynta ki ïa deal ma ki hi, ki plan kata ka transaction. Bad kaba nur, hynrei ki tip ba ki la pynïaid, ki pynïaid ki. Kumba phi ong la jer kyrteng katto katne, kito ki briew ki la shah kem, ki la ar lai sien, saw sien ki la shah kem. Bad ngi tip kito ki pynïaid. Te ïa kane mynta ngi la sdang synshar ruh ka pit NDPS bad tang shen ruh ïa ka ngan sohkhoi bahari ïa kaba ka dei ka kiwei ba kham heh ki supplier bad la thut bha ïa ka bangsa lang. Te ïa kata ngi la ngan pit NDPS. Te ka long ka PDA hi, ka PDA. Te kine ruh ka shim khia hi mynta lei ba la don ka ANTF jong ka state. Te ki pit NDPS hi kan shim khia ka ANTF. Te dang bteng hi kane ka kam. Betul lah, jumpa. Betul. Betul, Bang Rama. Kawei mo. Push por la kem chicken. Supply la duna ma ka dor jong drugs mynta la kiew ma. Nangta ki long desperate bha kine ki users mynta. Ka mar jong drugs la kiew ma. Jong heroin, ka tam heroin. Balei ba ka jingkurup na ka por sha ka por. Te ka ini commercial quantity ngi ïoh mynta. Bad na kata ruh dang rung hi, tang ba rung ma ka dor la kiew. Ngi sngewthuh ba ka supply reduction ka dang. Kane ka por nga kwah ban ai khublei ïa i Bah Francis, Mission Director jong ka Trinity Meghalaya. Kumjuh ïa i Bah Vivek, SP East Khasi Hills. Hap ban ïaroh ïa ka jingtrei shitom jong ki baroh arngut na ka liang ka Police Department bad kumjuh na ka Trinity Meghalaya, ha kaba i Bah Francis i la shim ban lum ban lang ïa ki rangbah shnong. Kine ki khyndiat bnai ngi la ïohi ha ka media, na ka jingïashong meeting jong ki bad ki rangbah ka sorkar, mynta ki la lum ïa ki rangbah shnong. Te kumjuh ruh, kumba ïakren bad ki mynne, kin sa lum ruh ïa ki seng samla. Te ha ine i por nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, ngam tip phi la ïohsngew ne em ba kumba don ka home delivery u jingbam ïa u drugs ruh ka don ka home delivery. U nongdie u pynkhreh lypa ïa ka mixture na kano kano ka jaka ba u don. U sa leit sha utu u nongthied. Te utu u nongthied u pyndep ïa ka kam ha utu, ka lah ban dei ha bar gate, ka lah ban dei ha surok, kyndong, kynshrop. Wat ka pisa kim ïasiew ïa utu, ki shu ïa GPay. Ka juk ka la ïaid, ka technology ka la ïaid mo. Te kum ki nongshong shnong, kum ki nongsynshar shnong ngi shim khia ïa kane, ngi peit pyrman ïa kane. Hynrei kam long kaba suk pat lada ngim ïa pynrong lem ïa kane ka jingeh, lada kam don ka jingïashaniah hapdeng ki nongsynshar shnong bad ki bor kiba ïa peit ïa ka aiñ. Ngi donkam palat ïa ka jingïashaniah markylliang. Te kumba ngi la ïohsngew mynne i Bah Francis in sa lum ïa ki seng samla. Te nga tharai kan bha lada lum lang ïa ki seng longkmie seng kynthei ruh, namar kane ka dei ka jingeh kaba ka imlang sahlang ka ïa kynthei. Te sa iwei pat i jingai jong nga ka long ïa ki skul. Ka khana ka ïaid ba wat na skul ruh u drugs u sdang. Ym dei tang ka skul ba ki dei ki khynnah shynrang ne ki co-ed, hynrei wat ki skul jong ki khynnah kynthei ruh ïohsngew ki khana ki don ki kiba pyndonkam ïa u drugs. La ka long ha kano kano ka dur, la kano kano jait drugs. Te i shu long tang itai i jingai jingmut, te nga kitbok kitrwiang ïa phi ba ka kam kan nang ïaid shakhmat ha kaba ïadei ban ïakhun ïa ka jingma jong u drugs. I Bah Francis ba da dei ban long ka long kaba lah ba kin lah ban pynmih kum ka circular ïa ki shnong baroh khoit. Shu buh in case lada ki dei ki user ba dang thymmai, ïa kito ngin leh kumno, ïa kiba la dih ngin leh kumno. Kan long ki guidelines ïa baroh ki shnong. Te there won't be any pointing fingers ïa no ïa no. Mo, kata ba nyngkong. Kaba ar ka long, shu ai example, it should be declared as a emergency because kane ka kam drugs ka kynmaw long back sir, back sir. Ïa phi, ïa khot ïa phi ban pynlong ïa ka awareness program shaphang kane ka drugs hi. Hato ha Dorbar Hall jong ngi. Te hato por phi kren ïa kata ka ktien ba ong ba when there is a addiction, the crime goes parallel. And hato por ngi kam da long clear, kam da long shai. But yes, now ngi, it is very clear for prime time clear. Especially dong jong ngi. But yes, nga ai khublei ruh i Bah Paul, i MLA jong ngi, bad i minister ba i la shim ka initiative ban rak nyngkong ïa ki kam, bad kumjuh i Sir Vivek ba i la ju don ryngkat lang ba cooperate bad ngi ha ka por sha ka por, khublei shibun, bad i Bah Francis ruh, khublei shibun, i la leit kynduh ïa ki, bad tymmen bud ruh i u CEO. Te bad shu kwah ban kylli tang kawei ba katkum ka jingtip, ngi tip ïa kane ka section 25A jong ka NDPS Act. kaba ka don mynta kata ka kam ïa kine ki trai kiba don kiba ki ai wai ïa kine ki peddler. Te kiei pat de mut ka treikam ne kam treikam ne kumno ïa kata ruh ki dei ban pynkhlaiñ noh kata ka suggestion bad ka widespread awareness ngi donkam sa. Very, ka donkam ha. Because ngi ha shnong, nga ai khublei ïa ki nongshong shnong jong ngi, khamtam ïa ki seng longkmie, ki seng samla, ki nongkitkam jong ki dorbar shnong jong ngi baroh kawei, nga ong ïa phi, ki mih shakhmat. Ngi khein beit kine ki kam ïa kam im shisha kane. But everybody, they are serious, ïa ka shitom ïa kine ki kam. But ïa ka list jong ki PDP ruh ngi la submit. Ngi don kum ar, lai hynñiew la da ar sien. Te we are looking forward ba ngin ïa ïoh ka widespread NDP, ka awareness shaphang ka NDPS Act and baroh ki law, kaei ha kano rukom ki procedures must ngi ïoh kem kumno kaei ba ngi ban leh kumno kita. Ngi da ngi mission. Ka khun man ka sngi. Kam dei ba ka. Te kine ki khynnah ba mut shu shu ïa ka pot ki la mang ki ka. Mynta ki la sam ki drugs ki la ïa tu te shi sngi, ar sngi, lai sngi, maybe shi taïew tam. Ki la ïa sa pisa ka no no, ba pisa ka no no, ba ïa ba ïa. Dei la tu tu mla ma ka si tu mla. Ba ki donkam. Wei sna donkam. U donkam ki wei donkam. Wei u donkam ban ïoh lai sien, ban inject lai sien ha ka shi sngi. Kum ki briew ki kiad ki dei ki jam jam miet ki tu la ka kam da dei ki shong ki shi ka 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 ka. Dei u khynnah u dei drugs donkam lai sien lai shot ka ban duna. Te kawei ka injection powder ka ni 1600. Te u donkam lai sien ka la long mynta ma 2000 ka shi sngi. Te mynta u la shibor u la ïa ïa ka pisa u ïoh ne u pat ïa ne. Lada u tu tu u pat la sngewthuh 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 ne ki kam ïa. Te hynrei ki don ki khynnah ba ka jingtieng lehse ki kwah leh kam ïa. Te ki pat la noh da kumwei. Ki ba ki kwah customer. Ki wan ban pynbieit, ngi long customer, hynrei ki ba ki wan ban lah ban pynbieit ki khynnah. Sa sap sa bun. Da ki lah ban pynbieit ki khynnah, te kumno ki la ïoh bai seng ïa ka dawai ki dei ki ïoh dawai ki. Te ka problem ka long ba mynta nga la wan sa mut ruh ki khynnah, nga la lah ban dei ki khynnah. Te kitu ki hynriew ngut lem, kitu ki wan sa ngut, te la long 125. Mynta ki 125, ki ïoh shuh, ki dang mih shuh, kitu dang wan, ba katno ïa kitu, katno ïa pan ïa, ïa ïa la bun ba sa biang. Te nga balei nga ong ïa kane, nga ngi donkam ban ïa pyrkhat ïa ka rehabilitation jong ki khynnah. Kine ki khynnah kiba la ngat ha ka por, ki bun kiba la leh rehabilitation. Hynrei kim lah mih nangto, kim da mih nangto, bun ngi peit beit, ngi peit ki, ki ïing ki sem ruh, ki la ïa peit bun ki ïing ki sem ki. Bad hangne nga kwah ban ong ba kumba ong i Bah Paul mynne, ki don ki khynnah kiba la ngop, ngi lah leh issue. Bad i sir i ong ba hooid ngi donkam ban long sensitive issue ki, kata ki pynshoi ki, ki leit sha ki rehab. Nga sngewkwah ban ong hangne ba ka shnong hi ka lah ban pynthut ban pynngor ïa ki khynnah kiba lehse ba la ïeh noh shiteng por ïa ka jingpule. Ne kum ngi ong ki dropouts. Kito kiba shu shang thala ba shu thad lad ha surok syngkien. Kito kiba don ei ban leh, kim ïa beh ïa ka kam ne ka jingpule. Ngi donkam ban mobilize ïa kito. La ngi tip ne katno ngut ki don kum kita ki khynnah ha shnong. Ba ngan ong ïa phi mynta, ngi dei peit kine ki kam duh kam thied hi, ka la jur shaba palat mynta. Bad bun hi mynta phi peit phi leh kylleng kylleng, khamtam eh sha ki ïew ki hat lap ïa kita ki homeless, kiba la buaid, kiba la kyrni ha u drugs. Bad kine hi, lehse ki wan na kano kano ka nongïeng, bad hadien ki la poi sha utu u award. Te ka long kane kaba kongsan eh ngi dei ban pynthut ïa ki bad ngi dei ban ïalam ïa ki sha ka lynti kaba dei. U khynnah u rit uba lehse 13 snem, 14 snem, 15 snem, u sdang shad u sikret, u sdang shad u kynja, kata ter ter ka sa kiew. Da ngim leh ma ngi ei ei, ngim leh ei ei, ngim, da ngim ïaid shakhmat, da ngim mih na shnong hi, kine ki khynnah kin dang shdur. Ki paralok jong ki kin dang wan, kin dang ïakynduh hi, kin dang ong ki peer group. Bad na kata ka pynhun ki pynleit pynmih pynïong ne ki pynlap leit. Ki khynnah ki ba dang, kiba ïalum ïalang ki ha ki mano jaka, kiba lehse ha ka jingpynïaid jong ki, ki sdang ban dih shuh. Nangta ka dang kiew kata ka jingmuja jong ki. Bad hadien ki la ïoh hi kata u jingbam hi, kiba la ïoh hi kata ka jingpynduwai, ka sngewtynnat bha. Nangta ka pan ka jingngop. Nangta ka sdang ktah ïa ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw. Bad ka shnong ka thaw ka sdang ktah na ka jingduh jingthiang, ka jinglumar ha shnong eh. Te ngi donkam hi kata ka bynta jong ka shnong ka bad ïa mih ban teh lakam ïa ki khynnah, ïalam lynti kine ki khynnah kiba lehse kiba la drop out, kiba lut ei ka por. Kawei ka bynta jong ka shnong ka long ba mynta kumba ong i sir la don ka specialized ANTF, state ANTF. Ngi dang don hi ka district ANTF. Ka state ANTF ka kham peit ïa ki case kiba kham, ki commercial quantity ne ki case kiba kham heh. Ngi na ka district hooid ngi dang peit ïa ki case kiba rit. Bad na kiba rit, ne ki case kiba rit ngi lah poi sha kiba heh. Bad ngi donkam ïa ka shnong, nga ong phi. Ki case ba kin skhem, ba kin khlaiñ, ba kin poi sha ka jingjop ha court hi, ki shong halor u sakhi. Uta u sakhi da u poi sha court hadien shi snem ar snem ban la ïaid ka trial, da um lah ban batai kaei kaba jia hangto, mut ka case ka la fail. Hooid, bun ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong mynta ki la sngewthuh ba ha kito ki jaka ki la jur, ki la tip kaei ba dei ban peit, kaei ba dei ban pynleit jingmut ha ka por ba kato kan sa poi ha ka trial. Kiba lah ban batai duniya ba dei. Ym ban shu ïeng hangto, ban shu ïadon lang hangto, kam don jingmut. Ba lashai kan la sdang ka trial ba dei, ym lah ban batai. Te ka case ka synjor noh. Ka don ki shnong ka dei kiba ym kwah ban wan shakhmat ban long witness. Bun ki briew ki ong ba em, ym kwah ban don ei bad ka court ei, ym kwah ban don bynta ka police case ei. Kane ka jingïaleh jong ngi ka jingba jot bha haduh katta katta. Bad bun ngi ong hooid ngi leh pyrshah ïa drugs, bun ki ïaid campaign, ki leit rally, ki don jingïalam kane. Hynrei katno ngut ki briew kiba ong hooid, da lei lei wat ngin leit sha court, da leit sa shiphew sien sha court ruh ngin ïaleh. Bun ki ngut ki nam ki ong ba em, ngim kwah ban leit, ngim kwah ban long sakhi, balei ba la khot sha court shisien khlem long, leit biang sa shisien khlem long. Leit tang arsien ne laisien ruh la ïa noh. Next time ha ka por ban la kem biang la ïoh ruh drugs kim kwah ban wan sakhi. Pyrkhat ïa ngi seh man ka sngi. Ngi hap leit court jan man ka sngi. Te ki phew tylli ki case. Ngi hap ap ta, ngi hap biang ki case records jong ngi, ngi hap ap kata patrolling, kane katai, ka bun tylli ki kam. Phi ruh phi don kata ka bynta. Bad na kumba ong phareng, we need two hands to clap. Te ki don ki shnong kiba la sngewthuh ba don ei ei hi. Hynrei kum jong Bah Ardent ki la don ei ei, ki la sngewthuh ka shnong te ba la ktah, ba la ktah. Ïa ki khynnah kiba dang heh dang san ei. Te donkam ïa phi ba phin ïa wan shakhmat kumta sakhi, phin ïa peit ha ki procedures, kaei ki procedures ki leh. Naduh ka seizure, shaduh ka preliminary test, naduh ka measurement ka jingthew. Te phi hadien phi la sngewthuh ïa kata, shisien ba phi la sngewthuh ïa ka procedure ba phi lah ban batai. Ki don ki rangbah shnong ki la tip ba procedure ka long tu, ka la long tu. Te shi u ai u pat da long familiar ha ki saw em em, leh shuwa katu, leh shuwa kane. La don ki rangbah shnong haduh katta ki la poi, la tip ïa ka procedure jong ka MDPS. Te ha kane ka phang hi nga kwah ban ong ba haba phi ïa mih shakhmat hi, phi ïa ïaid bhara shnong ei, phi donkam kawei ka kynhun kaba na ka sorkar ka la pynmih, ka dei ka VTP. Hangne ha sor ngi duna palat ki VDPs. Balei ba kan don kaba buh ha ka VDP Rules 2008 kong ba ki VDP ka dkhot, ki dkhot jong VDP ki dei ban don ar san shadien. Hynrei kata ki la pyn, ki la ong ba hooid ngi dei ban realize ba hooid sorkar ruh ban pynduna noh lehse haduh 13 ne 15 la ban form ka VDP. Bad nga sngewthuh ha sor ne ka jynjar ba phin ïoh ar san ban form ka VDP. Hynrei sngewbha ïa shim khia ïa kane ban form noh ka VDP. Na ka VDP mynta ka don kane ka memorandum ka la wan na ka ministry ba ngin kiew noh kane ka pocket money ne kano ka jinglut kaba long ïa ka VDP na 300 shaduh 3000. Bad mynta ngi ai vest ïa VDP ruh, ym shi uniform kiba long kulit, ngi don vest, ki protector jackets kiba don VDP. Khnang ba don kano kano ka jingkulmar shnong ne kano kano ka jingdonkam jong ka VDP hangta. Lehse ka lah ban dei ka accident, ka lah ban dei ka disaster, ka lah ban dei ka jingkulmar shnong. Ki na mih ki VDP hi nga ong ïa phi. Ka da pher shisha because katba wan da pulit, katba wan pulit ha tu jaka hi, ki lah, lehse ki lah ïoh ban dem ïa katu ka jingjia, ki lah ban ai jingïada bad kano kano ka jingpoi sha ka pud ba da jingsngewsih, te ngi la ïohi ka jingkam jingkam ki VDP sha ki thaiñ nongkyndong. Khamtam eh ba jop ha ka suba nongkyndong VDP, VDP ba kiba lah ban ai kata ka jingïada ban poi nyngkong ïa kata ka jingïada ban teh lakam ïa kano kano ka jingsniew ne ka jingkulmar hangta. Te sngewbha ïaleh ban khamtam eh ki sor ki commercial centres eh form noh VDP, nga ong kumba ki don issue ha ka Nongstoiñ eh form noh VDP, ai noh application. Wat ne phi don tang shi khopo ni pdiang ïa kata. Donkam ba phi don haduh ar san ngut ne khatsan ngut. Form ïa ka VDP, wat don shiphew khatar form VDP. Ngin ai kita ki jackets, phin ïa mih, te man donkam ba phin ïa mih, phin ïa mih, phin ïa pahara, phin ïa trei lang bad ngi ki pulit eh, khnang ban teh lakam. Ba ym tang u drugs ruh, hynrei bun ki kam sniew ha shnong eh. Ki don ki briew pon, ki pon kulmar eh. Ym, ka jingdih leh kam dei tang drugs, ka alcohol ruh, ka kiad ruh kulmar ruh eh. Ba mih jingkuri rang ba bun ha, ïa kulmar ha ïing, ha ïing ha sem, ha lynti ha syngkien, mih jingkulmar tang na ka kiad ruh. Te donkam ngin form VDP, phin don ka pynhun VDP tang kin pahara kin ïatrei lang bad ngi. Te kawei